paralok. Ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te kum ban shu pynkynmaw khyndiat, ha kine ki por kiba la dep, ngi la dep pynïashem bad iwei i kong iba napoh ka shnong Mawlam, ha kaba wat tang kaei kaei im shym la don, bad ha ka por kaba i khun jong i i pan ja ruh im shym la ïoh satia ban ai, bad i don ruh hapdeng ka jingarmet bad la jan kha hi ruh ïa i khun. Bad na ka liang ka jong i, i la pynpaw ba im nud satia ban kha, namar wat tang kaei kaei im shym la don. Te hadien ba na ka liang ka jong i, ngi la pynlait ïa ka video lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad lyngba ka jingïeit jong phi paidbah, ha kaba i la ïoh ïa ka jingim kaba im poi pyrkhat bad im lah ban mutdur. Kumta dang ha kine ki sngi la dep ban ïoh i khun jong i, te na ka liang ka jong i mynta ngi don hapdeng ka jingïaleh ban leit peit, namar ma phi baroh paidbah phi kwah ban ïohi, bad phim lah ban mutdur, namar